Sa sinbiang nakaliang jong ka Good News TV. Isngaw ban ay kublay. Ya pi iway la kalong ki perlok ki perjor ki parmngay pi baro ki baju kersan. Yangi kum ka Good News TV lang ba ki jing page ki jong pi ya kini ka channel ka jongi lani lang ba ki jing duway jong pi lani laha kinu benta. Nakaliang jong ka channel ngi khot bat ngi wer sin pat ya pi pefinang kersan yangi laha kinu ki benta. Ngi penpau ko jing songu ka bakraw yo blay ubal iPad yangi ya kini ka step ka ba pernai ka step ka ba kemen ka step ka ba internet ka step ka ba ngi kimilenti ba ki jing kerku blay kinang ye kerku ha ka jing im ka jongi sin biang wan ra ka jing ku blay ka ba kerpang ya pi iway pe iway ha ka kerteng ka ba im ka ba donbor bat ka ba yai im junom la junom ka jong Jesus Christ butrai ubalong unong pen im ba i jongi ki perlok ki prajor bat ki baju pe ye kani ka channel ka jongi nilapoi menta kani ka live terik jong ni benai bakat ar usnem ar bat satangkat tu kan ni por ngin kliap no ru yauni usnem bat ngidon ru kan ka step haka bangin sayo ban pendep iki kam ki jam ki jing tre ki jing ta jengi lang ba kan isngi berkoi namar kata haswa bangin sale ban pendep iki ki kam ki jing tre ki jing kata ke jongi baro sisngi ngakwa bangin ya pusan lengkot tangken diet ki jing sisa na ka tin ka jong blay ka bangila ban siam na ka gospel jong Lukas kalanong ka khatsan kat khot ka bar ar lani ka phang pedeng jong ka ni ka step ka jing perkhat puson jongi kalong ka jankup ka ba koridor tam lani ka jankup ka ba thamai ngan puli na ka khot ka bar ar Lukas lanong khatsan khot ar ka ba ong henrei ku pau long ha ki syakri jong u walam kloy ka jankup ka ba kortam batu penkup ya u to bu ru ya ka sati ha ka ti jong u bat ike juti ha ki kijan jong u Lukas uyathu yangi syapang kawai ka parsi jong ukhun sarong auria ujisu abo dang don kan ke slap thai uyathu yangi syapang kawai ka parsi ka ba uong ka parsi ukhun sarong auria uladon uwe breu ubadon arngut ki khun ong Lukas uwe henmen bat uwe upara uni ukpa udon ikini ki arngut ki khun jong u bat uwe uba nengkong ulong khun uba tip breu tip blay uba kamai ke ji bat penbiang pendap aying sembat ngila banong uba don ka jing riu blay hajin bat sawe pat de upara jong u uni upara anda bola he alasan ula kham seorang ba ula panno ialah ka jong ka baha ka share na ukpa ba doong pa aino yanga ya ka baha ka bangadei ban le ka dei yanga bangan mi no nang ni bat kala dei yanga bangan don benta syaki bun ba kum tau ukpa ula sosi aka banengkong henrei namar ba upan sipan ula haban aino ila jong ka benta ka share shalau kun uni ukhun ubakadu lani ubaar hadin balayo ila ka jong ka share na ukpa ka spa ka peu ulale kemen lani ula enjoy sipun ula penelut ya kita ka spa ka peu go jong u ban ya enjoy perlok bat habo dang don na ka spa ukhilai uai ules free lani uai bam kat bau mo ni ki perlok ke jong u ong kaktin ke jong blay uni ula imru haka bale sarong aurie bau dale sarong aurie ong kaktin ke jong blay ka bamut uda im haka sarong haka krek haka le aurie artat imat udi ubambat kumta teter bat ula im ula enjoy kumta ong ka farsi jong Lukas bat habau ni u kun baar anda bola le sarong kumta ong gajing thu jong ka farsi ndala poi ka por ba ha kata ka jaka ka bola mi la poi so ka jaka kata ka jaka ka sinong kala kerdu lani nems niu semdon pisasu semdon su kumbadei banyo badai hang ta
baulakan mau klek bala kumnu ngade ban penemil de ban wat kamil de ula lekpan kam na uwei ubah kata kasinong ubala yo ya kam tang ban pej ban sumare kisniang bad habu don hang ta ukurdu sigare yo bam kumbade uhapan ya bam langru ya kaja ka ba ailang ya kisniang habu ula don ha ka bakum kata ka khep ka jingim ka jong ula kan mau kliak mansua kumnu baki syakri ki jong baki syakri ki jong pa jong habu ya don lang haying kimbam kumbabam uwat ya kajasniang kibam kumbabam lang ukpal ni kumbabam mo kumtau lakut jingmut lakumnu ngan lej syaying ukpa ngan panmap na ukpa bat ngan kerpat ya ukpa bon ailat bang yang sisin pangan syong ngan sa bat bangan yo ru ban syakri lani bangan troy bat ukpa kumta ka jingkut jingmut ong kap harsiu jisu ula lej biang syaukpa ukpa haba muyo ina jengaya lo nyong kun ula kaman usngau kaman haka jing sau kaman ula kedup il yung kun uba it ujong anda bola kedup ula sau kaman ula pha ik syakri ki syakor ki bakin peniap ikis er ki belang banio bania kaman lam namaru kun ubala ja ubala sakma ubala liat mon ula wan phai biang bat tang kata ulap kha ai ki syakri ru bakin penkup ya ka jan ka bakortam bat kumju ru ya ka sati ban pendeng ha ka keti bat kumju ru ya ki juti baun phong bat kani ka benta jong tin ki jong blek ya thu yang yu lukas ba kumnu kpa kamen sim jong kpa kamen sim kum ulong kpa kalong ka bakrau ka bayar duka ta yalau jong kun ublale tam henrai sim labe ula krup la i bat ula penlong ka kawai kajing itu ru bau henmen jong upat de ubala ju syong aying ndah kata ka janmit ndalon phaying ula lengo bala khawai balai ka ji ayu ka don ka jing ji ayu hang ta aying ula khot ya wenu syakri bat ula kali ya ka ka bala ji syakri lia thu baro bu para jong ulon phai kumta ka jing long bre ula sngo dom la subitar ndre khat du ong ka farsi hadin bau kpa ula pensai uni kun ba arro ula habban ya menjurlang kumta perlok Prabangit biin nagani ke jingje jong ka farsi ka bo lukas uya thu ingi ngisyam bakumnu ukpa ubasisa udang pedeng udang khot iukun ubala yat tam ubala le runar lani ubala yat akasarong hagale bom dei bat namar kata ngil aban ong bo ukpa ula penkup da ka jankup ka bakortam bat da kijan ki batumai parlok na kani ka bentang isngau thu ya ka wei ka jinghi kai ka bangi yo i na kani ka tin ka jong blai kalong ba u blai jongi lani u pa bakan jam sim jongi ukwa lani u wanra ya u briu lani ka briu lada ki kwa ya ka jing pentumai lani ka jingkala jong ka jingmut nakapop ki parlok ki prabangit bi ngila poi syakasnem kaban sakut no stang sisngi ngendon kade ka por ha kabangi perkat lek syau snem ubala dep no don na pedeng jongi ha pedeng jong ni snem arjar arpo ar hakin ki benai ki bala dep no ki bangila penlut kai ka por haki ki jing sarong thala jong ka jing im lani ki jing le bakla ka jing im ke jongi ngila ban ong habangi ken mau halah kenu nu kadur kibangi ngisiam ngi kendu lah kijing dan kijing pang kijing sitom lani ha kijing du no jong ki ba i bathon lani don pat ki jat jing je ka im jongi ki ba pelong yang i bangin ngausi namar kijing bombiang bat duna ha kijing im jongi namar kijing ban jong ka popo soitan ngis ngau bang ngimla ban hajan shu au blai ngis-ngau bang ngimlong syu banwan na kamat jong blai kini kijing jia kini kijing long kipen i yang i ya ka jing duna jong i ki breu bang ngila ban ong bang ngilong thik kum ki breu ki bala sakama ki bala jingai nau blai ha ka jing de shimet jong i blai hendrai lang bakani step
ka farsi sakun sarong se ka pen kan mau ingi wal hapdeng kijing bombyang hapdeng kijing duna jong kijing yai lenti jong kijing em kajongi ka bengi lo mat yau nu snem ubarem ka pen phalang ingi bangin kup biang ya kijing long ka pathamai ba takalong ya kijing pen thamai ba kan jam sim upol haka city jong sekinong Filipi hagalang nong kabalai kadakot kabakat lai kabakat sau kaong ko prabanget nga ngam nyaw yala de ubalabat hanre kani ka way ngale daga maklet no e ke basyadin badaga kener no syeki ke basikaman ngabe sya persya kadak banyo e gajing thong ka gajing khot seneng ka jong ublai hau kuris jisu parlok prabanget bi hoj ngila banong ngila penserwakai kapor langba ka jingjengai ka jingina ublay langne ngila penserwakai ka ni snem barok kuai ublay ukhot ingi badu pen kwa pat ingi bangin long kumalong uni kun song arya ban wan phai pat ha ka jing day ban thamai ban pen thamai ya ka jing im bang nem sem ban yo e ka jeng kup ka bokor tam don kam para bangai bi ya ka jing mare syagatong hapadeng kijing sem bat kijing itu jing ya kendu bakan jam sem kijongi ya kendu bunjaj ala kijing jim nrai kilong ka nrai kita kijing ya kendu ha kijing em kijongi la kalong kijing sngeu du jing kerman gi sngeu bomja sngeu bangi mla syu ban hajan ublay namar ki pop kijongi nrai ublay ukhot bat uayeng ya pedeng kita kijing balong ka khubor ublay ban keren yangi baun pen bahai yangi pat bangi dairu panwan syakmat jong banlong kajing penjanai yala jong kajing em problem isnei ban kerkulang bakani kubor ka ba kren yangi sepang ka jankup ka ba thamai ka jankup ka ba kor tam ka ba khot ya kajing imlong kristan ba pedeng kajing ya lenti jong kani ka snem ka bladap no bangin kupat ya kajing kut thamai ka jankup ka ba thamai ka ba long kajing ya dei ke bacan kajongi bat ublay bat kata ka ba ublay ukwa engi bangin yai ban penburam ha kajing im kajongi to ublay ni snei lang ba kani kajing slok ka ba lengkot ka ba penkan mau ngi ya ka jankup ka ba korda ka ba ngi de ban kup ha kajing im kajing long kajing penthamai bakan sem ublay un isnei ban kurku engi ublay un isnei ban yarap engi ublay un isnei ban ayangi kajing siam sim ka bathamai ublen isnei ban ayangi ya kajing kut jingmut ka bathamai ka bangin sedang anda mangila klep sashi singi kan ya kan snem ka barem ngin ong bangi dei ban kup yang ya kajing long ka bathamai ha kajing dei badu kres ublen kru lam ba kajing slok tin ki jong amen ngin ya lek ya ublei sin ha kajing duai ublei ba ukpa ujongi ubab neng ngi penpau ka jing songu ka bakraw yeme aplay namar mamel ayangi ya kani ka snem hi baro si snem bar kerpang ya kani ka step ka pernai kumni ka bakulam ngi ay nguru ablay yeme ba me penyo opat lang bagaktin ka jume banya puson lang mang nigaktin ka jume ka kan mawingi bangin kup bangin pong ya ka jan kup ka bakor bat ka bathamai yarap yangi atrai bah padeng jing yai lanti jongi kum ki kristan bat kum ki banget hame labun bun sin ngisngau bang yidu jing kermen namar ki jingle boman ke jungi namar ki jingle pop ke jungi nrai atrai wat padeng kita ki jingle jing bombeng jongi me khot yangi ban pen thamai pan me khot yangi ban kup ya kawai pat kador me khot yangi pa me khot yangi ya kawai pat bangin ya dei hajan lembat me haki por par kor kuin yaktin kan mau kerpang ru gitu kibla ur kibla hap kibla ngop ha jing mlen bas niu baginam don na pedeng jing du jing kermen nrai bakin wan syami aplay kin yam kin pat jonot kin pendam ya de pat kin thau thamai yala ka jong ka jing em ha ge de lambat me kurku atrai ye kitu baro kibla du jing kermen bakin wan hajan jong me bakin don bang ka jing kermen ka jing ngat ya me pat baki ru kin pai kin pethamai pat lamban me kurkuru atrai ye kin ngi hibar koi baki kam ki jam ki jing trai kita jungi baro ki bengin le ai kin long hapo je lam jong me sim ka brom sile mapop ni ha kadang jisu ngi doang ipan amen.